Benta ka layay siya ka saus ngi AA ba ka jing siya atkan ikong bendas nakabenta ka baha ka miat bat kamtam ro nakabenta usurok uba mai ilan dala di ban yakun ban yo biang sasisian ya usurok uba baha nakaliang u presiden ka HNYF patar kma circle ulapan ram jor ya ka jing le jong sarkar badula ong baha ka reason sar ba ngidan ya ka hok ka freedom of speech badula ban rabro da ka baw ong ngidan ya ka ain ka bayada ya ka jing kren lai loit ka baha po ka kernit article kat kendai bracket 1 bracket A kala tho shai ba ngidan ya ka hok bandawa lada ka sarkar lane ka borjong ka sarkar kamla ban le AA dong ai play ya press media pada ne kapor nakaliang kacong ngalawan nasapo patak ma circle ngalawan krang-krang takasi hakaban support ban education ini kong kajing dawa kajong kong kalong kabadai namar ba usrok hi ba kiong ba kadai ka budlum jongka yap kaim kapang kesong Kupta ngaso banai kecing kesan ke barat ba ini kong bala badairu iwen gi reflur kila bandong mailami sakmat bandawa namenta kajing mentoy jong babun balang ikong imi sakmat om namenta kajing mentoy simat henry imi sakmat namenta kajing mentoy jong kadong kathan dan hi borok kawai kupta nakaliang kajongi kum kinong yalam jong ka seng balang HNYF patat ma circle ni ai kajing kesan ke bapura ini kong to ai bakane kajing tawa jingkong kan seisok no bat ka government ro kan phai kmat no bat bakan pendep no ya ka jingkular ka jongka kumbangi i hai ki por election campaign ke babun hi ki seng san partai ki wan ban kular da kumne ta kumtai i bateng teng ba kin bakin da theum ha ka polor kan ne ha ka por baki kan bas ka election campaign te kumta ni kwa ban ka por ba om man sukren na thang jwat labam kom bakten le ban penurlong no ya kajing dawa jing ikong namata kajing muto jing paiba haka risar paiba ngidon ka hata ka hok ka freedom of speech and expression mo artikel khat khandai bracket 1 bracket A ka bala krusai haka ritis risar paiba mangidon ka hok bandawa mangidon ka hok ban protest lane ban mi khmat lada kabor jong ka sarkar kimle te habai dei baktu ka jingle jong le ri khlau jong tu SP menimit ni program jur nak liang kaseng ba ka jingle ri khlau ka jong ha ka jing bu ai kiat wan ban jrong kti jrong kejat nak liang kaseng ka kendam ya ka jingle ri khlau jong ni pulit bat ni dawa ya ka bor sarkar ba ka bor police department hi bakan sim action uni pulit ma ba ha ka jing so jong khawyang wan ban le da ka bor ngim kwa shu ban ui ki jingja kumbaja ki por ki baladap sistem senya bansu penjak klub yeno reno kumta nakaliang kajongi ngi perdam jur bat baka police department hi kare bansim action katkum ka disciplinary action naka department police habide buti officer bantel termination lane ban suspend to nakaliang kaseng hi ngi perdam jur yakni kajingla ru khlau jung ni police nakaliang kaseng salib kenduk ru ya ka DGP ka bertemaim ta ibadai ru I paradok persnam jongi ba insim action halor kane ka banta namar bakum ka moto hi jong ka police ka kaong ba help us to help you lada kalong hakane ka dur hakane ka rukum kumno ngin yarap iki pulit kumno ngin senia iki pulit lada kalong hakane ka dur